Wat lagat nat election jong kajala kampat penbenas tia yak election MDC haki artli ke district council Henry kiseng sang berteba per kila pen kre sya yak election bat kawai na kita kadai kiseng VPP kebala pen kre bahaya yak election MDC kamtam hadin bakala job dan burom yak election MP kabadang shudapshan bat menta kala pen kre sakoi pak election kata ke MDC kani kiseng dang shen kala pelai yak thup jong ki kerteng Kiban saya kun yak election saki artli ke district council kata ke KHADC bat ka GHADC. Bat hakan ka thup kerteng ka seng VPP kala sei da uba Overlin Imiong na Langrin Constituency ka baha Langrin Constituency ha ka election MLA. Kandiat Jepang kyrtong uba Overlin Imiong udah ni kasnong plang di loin ka baha ka hima Langrin Southwest Khasi Hill District kuman chukde ruang ni ba Overlin Imiong ulay kunteng yak election arpulai narani kor constituency ha ka election arpulai wat law ni orang ba oklam poi sakthong handai udon yak kata kamen sem ban chakri yakari berkejaj ban riu khamtam ban pesng tho ikipaj ba Jepang ka senchar kadar ka bakoi ka suba bat ka VP hakane ka thup kerteng kala ibit biang ban penyeng dau li orang ba na Langrin Constituency ha ka election MDC ka ban salong hakano kun ka por bakat na election jong ka jala ka sapan bna ki paj ba ha ka bri unyu trep kila trang dik ya ka election MDC lanu kan urlong khamtam hadin baka sarkar jala kala penjalan la arsen kanti ya ka election MDC bat ki paj ba kila khmi dan ti no banwan ke election MDC ha usnem banwan tat haduk menta mene dai tangka seng VP kabal deb ban pelaj ka thup kerteng jong ki kertong ke masia kun yang election kani kan yarap sibon ya ki kertong bakin penitho ya de saki paj ba bat kumcu baki paj ba kin itho ya la ki jong ki kertong hala ki jong ki constituency bat khamtam haba ki kertong ki sapan ya jing kashan na ki paj ba bakin yo ban mi khmat cha district council ke ban saya sai ya jing jong kari berkejaj benring ya karani kor constituency lami khmat dau MLA jong sang UDP uba Pius Marweng kum mencupan kan mau ba haka election MP ke berang syudap ka VPP narani kor constituency kala yo hadu 10,000 nrius pa nyopo saw vote